บัดก็ส่งองคุบเลยชีก็ได้บัดชิบุนกิจิงไอมันเสียมจงเพียงบัดกิจิงไอมันเสียมจงเพียงบรบกิเมสเซจบางอายุกิคอมเมนต์กิบางอายุกับเป็นกันmau yang ki por ki ba men swangi dan lai ngot si parlok ki ba ngi music class lang ka pen kan mau yang ba ka pen kan mau nga ka ta ga men sim jong hadu gi ni sngi ban ka daw nga kwa ban ong ba ya ka e ba nga yo nga kwa ban ye share bat pi ba ro le si dan play nyum pi ba pi sngo pi so yo men sim la ni pi sngo pi dan ga jing kajing mentoy pi limba pi page ni video ibaret de hajing syangam de no hikai henrei namar ba ngalamat ki pori banga shamjing ba ki sngi ba ki pori ba late na manswa ngidon language parla kan bagini yalenti ye ha de iti palok jangai shu om ke san ai ngate la shamnai te nganam yo shu ban one music class namar ban na yeng kinamla shu ban kristian nga de ngaru sodiaw shi kada haba ongkum ta haba mangaba itewi parlok ngi ngimdon gitar haba ngi le music class hajing sha haba ngi music class ngi yo ki notes de ban practice hayeng ani ban le hayeng han ngi klamdon gitar ila de hada haba ngi da le support music class ngi sunguram shi kada ila dia nama bangi klamla ban long bolong ki way ke ki notes ki ai ngi klamla ban le nama ba ngimdon gitar but kapelongi bangi ngi barok langut ngi plan ban give up no dai ai ngut ublay namar mama jonga pentit I presenting ka way ke gitar de ngada sngongu ish ka dai but kumni ke malom ta but nakadang sikwap no pi let's say dana play nyang pi ro jamjing ha ga jing sham jong pi nga sikwap no pi what nam le give up and dai ke pi trang let's say EP ban yo gitar kampadai ka pori pi yo gitar kamdai ka pasuk namar ngaro ngi palok jangaro ngi pelang jai bun snam bun banai hadu benda yo tin gitar de wala pren gitaro pim de bentuk jingkerman nai let's say ka yarap EP kan ngi jing kai janga si kwam na EP wat nam le spin sngap than ni ki breu wat nam li pin sngap than ro wat ia ka e ba phi sham jing le si phi kem khat ha ki e ke baro khoi ba phi sham ba ka jen ja re phi ka e phi ban long lang ko long ki way and it is kwam no phi wat nam li ku slai ga ta blai tip kham hai ga ta and re phi prasham ban tri stom la ka long ba la da le si phi la don gitar and re jing sha ka youtube ka yarap shikada na benta ki ba nang man kam de la kadang sutanat ban ye share ye ke ke bang ala yo na la dia de let's say ke yarap ye pi yang karpat ye pi ba pim di ban sngo du jinkerman de ngadan khandiat hang ni ban pen EP lightly ki chord sa ka jing sha ki chord ki basuk ki de ki chord ki basuk de ngang ko pen EP khandiat pi kan mau lupa kan ni fret number 1 la kian no ni fret boot na fret number 2 fret number 3 dengan tem ni di light lagi chords de pe ning kong tem no G slice B udi ban long kum ni G slice B don do 4 3 and 1 then ray mentang anam bat kita ray ngin ya bat no ki easy chords ki chords ki basuk ba ki ba shortcut ba de kan standard ba de togin ya pe benta ngan bat G slice B jing sha do G slice B de ni and ray nganam bat kum tu ngan bat de ki shortcut and ngan bat ngateng pan kam du kti balai ha kusai ba r nang ta kti bading kong ha ka ying ba ar kusai ba san nang ta rekom strum part na strum lang pe kusai ba san bat kusai ba r haju upor nga tan lang sejong nang ta sa uji major luang kum ni rengan empat kum tu ngabat tang de ni wekti pila ban bat kum tu pila ngan EP kana masuk bat nu kti jampi henry batang ni way ha yeng balai batang ku sai ban riu do henry pi di ben tam ku sai ban riu ba sai ba ar tan la jo
nang ta so D major pat keti bening kong hau sai ba lai ha ka yeng ka ba ar yung bening kong yung ba ar nang ta keti ba ar pat hau sai number ba ning kong ha ka yeng ka ba ar nang ta keti ba lai hau sai number ba ar ha ka yeng ka ba lai nang ta kom strumming kom ju hi pe bat nuk sai ba sau sai bening kong sai ba ar sai ba lai sai ba sau bat sai ba ning kong tang artli nang ta so A major pat pe ke yung bening kong yung ba ar nang ta keti ba lai hau sai ba ar keti ba sau keti ba lai sai ba ar keti ba ar hau sai number ba lai keti ba ning kong hau sai ba sau terang tar kom tit kalong kom ni hi pe kom ni nok sai ba san bat sai ba ning kong ta pe kan datang ning kong pat pe G/B